Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kubele pi baro ni pedang snobhaya pi shaki Khubor Bakongsan Jong Taïew bad manga iba pun kemenuan yang berki Khubor ki longkum ni. Haka arpohnyo terik risau arja arpusan kinongkit kam per Jong ka Kongres na West Khasi Hills haka jingalam uba bor manding nonglang President ka District Congress Committee kila no ya ka Kongres bat rungpat syakasem Jong ka NPP. Ya kini kinongkit kam Jong ka seng Kongres na West Khasi Hills kibla leit bandrung syaka NPP ayo ban pedang buramru da uba President Tensong President State Unit ke NPP haka juga por kum usumbut menteri rangba ka Sorkar Jila haka jingalang kebalong hapelau ka IB PWD upon New Nongstein. Shu haka ni ka jingalang pedang buram ya kita kinongkit kam ka Kongres ladon langru uba Jigur Mirthong Working President ke NPP West Khasi Hills uba Gabriel Watlang MLA ke Nongstein haka juga por kum Secretary State Unit UMDC ke Rambrai uba Lurshai Kharbani bat kiwe di. Uba Preston ulo angru uba ke NPP ke yeng ban Shakri ya ke Jela bro ke wei bat ban Shakri Kerpang ya ke West Khasi Hills bro ke wei bat lingba ke ne lo yi ki mati ke batrai kam haki sektor ba pher bat an senang yi shu ki kam ba an senang pentelun na ke wei ke shnong sha ke wei pat bat ki constituency ki bahab ha ke West Khasi Hills halor ke jing sapryang ke wei ke voice recording bandi ke jaka na salyang shadu shru ha ke dor ke bah news pak krur tingka bat kajaka kebalong hadu 8,000 ekar nakliang uba PF nongrang ubalong Secretary Shnat Hima nongwa mautamur soyong lingdokship ulawan ban pensyai pat ba halur kani habakran syakilat putai Khubor ka arphonyo terik urisau arja arpusan uba PF nongrang ulay thu syai badai mau ubal rekod ya ketika jinyakran namar ba uba Estan Singh jana nongbet sirraship Shnat Hima nongwa mautamur soyong lingdokship bat uba Rastingwell el thaba nong aibut kila thmu bandi ketika jaka kumbah news pak klur tingka syaki shipai bat thmu bani sam marsan klur tingka ulong bahlor kata ka kam bandi ka jaka syaki shipai bat bani sam marsan klur tingka kalong ke aka ka bomla ban pedang uba Estan Singh jana nongbet bat uba Rastingwell el thaba kila persyang ban pengop yanga bandi bet ya ka jaka na salyang shadu shru hagador ka bah news pak klur tingka bat bani sam marsan klur tingka hendai ngam tre banle kumta laong uba PF nongrang nalor kata uba PF nongrang ulong ru baki khun ki hajar kari khasi kimdei banget yakum kine dak baong balada san hajar tingka ka we ka jaka nangno kinyo revenue bat ki menteri ka shnat ki de banlong shenrang bat kimdei ban shunget kat baong kini uwe u khana ret ubadang khat south nam karta na ka shnong Queen Haribhai district ulalet ban penkut jubor yala ka jingim dak basdien phasi hawe ka klau ka badang hap hapo upot usam jong ka shnong ba marjan ka saw nong kharai karkum ka talong Khubor bleolum uteu khana udei ubala jar ngai na layeng na do ka por shphobaje hakamiet ar pohnyo tarik batna kalyang ki bahayeng kila prashang banwat u hakleng ki jaka hendrei ki khlamlap satya bat haka step sngi ba ar kila lejru ban ujorno dak ejahar hathanat nongpo layathu ba yakamet jong uteu khana ret lalap ningkong da uwei pat u khana ubadang thmu ban let pom set hakatika klau tangmar yo i yakamet kabalasdien halor udeng uteu khana ubala yo i ula phet krat ila de da ka jingtieng bat pentip no ashaki bor shnong kibala pentip pat shaki bor pulit hadien ka jingwan poi jong ki bor pulit lembat ka kinhun jong ki forensic crime scene unit lapin hiar no yakamet jong uteu khana ret no uteu udeng balapin ket pat shanong po civil hospital nak bentaban pendap ya ke postmortem hendai ki bahayeng hasam namar bekim don jing suba ne tharai sneu satya halor kate ke jingja kilakin tat banle ya ke postmortem ki pulit kari bhai district ha ke shiting senya jongka arphonyo terik risau arja arpusan kilayo ban kurup hadu ars pa 100 kilo tam u ganja na ke ka kali Maruti Espresso ke badan yo registration number AS not iwe EG hanyo R laisau katba kidang penlong ya gajingta lasi kali haka surak ba National Highway 6 hakmat jong kathana nongpo katkum ki Khubor bele alum layathu ba katika kali kadai ke badang thmu ban hiar shanong ba Guwahati na Shillong bad haka por kumba khat ar baje south minute minstep kadai kali tangmare poi haka jaka talasi kali ki pulet hanongpo unongnya lembat uwei pat unong bot ki hiar stat bat phet grat yalade haka jingta lasi ki pulet ya kadai kali lalap ya kumba arpu pratali ki song ki bala thap ya uganja ki badan ne ka jingkhya ka ba arspa 100.san fusau kilo baro halor kani ka jingja na kalyang ki pulet kila register da ka case
kat kum ki kendon jong ka ain narcotic drugs and psychotropic substances shija khnai spa prapusan bat ka jing thwet ban lap ya ki breu ki bala phet bat ki ba don kti halor kni ka kam kadang ya chakman hadian ka jing to ket bat ka jing bot dien ka bajur ki pulet jong kari bhai district kilala ban lap ksaino e ka kam khayi breu ka ba he bha hagi jila ka than stei lamingi bat yo ban pelat im ya ka we ka samla bat yo kem ru ya laingut ki breu ki ba don kti ki ba trekam hagi jila meghalaya Assam, Tripura, ba Rajasthan. Karkum ke tolong Khubor na ki pulit le yathu bahaga khatway tarik jing ubnai jillieu arja arpusan kaladon ke jing ujor e jahar halor ke jing jarungai jong kowe ke samla na ki than bernihan but yakane la register case hanong po women police station hapo ki kendon ke bharatiya nyaya sanhita ringkat bat ki kendon jong ka an immoral trafficking prevention le yathu ru ba ke jing docket yakani ke jing ja ningkong la shimti daga WO UBI Jessica e sama but hadian ke jing sha ken ria kam ka jongka ya ke jing toket la IT no how UBI Michael R Marang ha ke jing toket jong ki pulet la lap ba te ka samla ka bala ja rangai na bernihat kala sha sat ha we ka jaka ka jila Rajasthan but kala yo ban lai phet na ka te ka jaka but ling ba ka jing rap jong ki pulet ka jila Rajasthan ka te ka samla kala yo ban wan phai byang sha ka jila Meghalaya haga jingli jong ki pulet ketika samla kala phla bakle long perlok bat we ubriu naga jila Assam lingba ka Facebook ubala pinbit pat yaka banech Delhi ba Rajasthan nagbanta ban shongkurim tang maria poi shikiti jaka ketika samla kala shap bin shongkurim jubor we ubriu ubam itho hagador ka ba lailak tingka naglyang ki bor pulet ki bala shimkhya yakni ka kam hadian ke jing toket ka bajur kila yo kam no ya Rajesh Hing Lifeways nam karta na Tripura haka khat khanai tarik urisau arja pusan bat haka art phuai tarik jong uju ubnai kilayo ban kempat sayu Muhammad Khalil Ali Lifeways nam karta na kashnong karabari boko kamrup jong ka jala Assam na jhalu bari na ka jing toket ekiti ki arngut ki balayo kem ki pulet kilayo jing tebru ya ka wei ka long kmi ka badan ti halor kni ka kam khayi briyo ka bala tip kerteng kum ka mobika na Jhunjhunu district jong ka jala Rajasthan ya kani ka long kumi ki pulit kilayo ban kem na Kamakhya railway station minha ka arpu henry tarik urisau arhajar arpusan ka telong Khubor na ki pulit ki yathu bakini ki breu ki bala shakam ki dei ki bala dankti hari ka kam khai breu la kumba arsnem aa bat ki bala dab bandi kumba sangut ki khna kenthe na boko Assam bat ka we na ka jila Tripura kat ba ka jing toket ye ki te ki laingut kadang ya shakmat ki pulit ki don jingkerman ru ban yo kem shu sai ki we de ki badan kti halor kni ka kam ka we ga yeng ha ka shnong nong ken ba Southwest Khasi Hills district klap plo ha ka miet jong ka arpu henry tarik urisau arja arpusan ka te ga yeng ka de jong ka kong saralin kharmaulen balai thu ba ka te ga miet om shim na don breu ha ka te ga yeng na mar ka kong saralin kharmaulen ka bade ka tra yeng ka le shim dawa sha shilong bat kala shyo ajing tep na ki bah yeng bat ki parashnong ba ka yeng jong ka klap plo le thuru bhagati ke jingja ki paramarjan ki la prashang ban pinlip ya ka ding ba de rap ru ban se ki tiar kitar handai namar ka jingklang jong ka ding kim shimlala ban le eshu hak ba baro ki jinon jing em ki la sha bam du lut ha ka ding ba ka jing julor baro ka la kot shaka khat san lak tingka e ong ka kong saralin kharmoleng u minti rang ba ka jila u kan ra sangma ula pintip ba ka sarkar jila kan sa siul pano e ka scholarship ni ka baibam na ka plating ka jong ka sarkar jila ya ki samla pule namar baka poislam palat ka pisa ba pha daga sarkar pedeng u menteri rang ba ule thu baka sarkar jila kala kerpa daga sarkar India ban palat koloy ka scholarship nag banta ki khna hendai namar ba kamla kumta na kalyang ka sarkar jila kala panjing bet na ka sarkar pedeng bay ka scholarship na ka banta ki samla pule ka jila an palat lupa daga pisa na ka pla ka sarkar jila bat ya ka pisa bala palat daga sarkar pedeng kan penan kamno daga sarkar jila la ha kanu kanu ka por bakan sapelai u menteri rang ba ulo ong baga scholarship kalong ka benta ba khmat e jong ka sarkar baki samla pule ki bawan na kalong yeng baduna ha ka yo ka kot ki mat ka jingjanjar namar baslam ban pelat daga scholarship kumta dei halor kani baga sarkar jila kala rai banom apshu e ka pisa bakan sapelai daga sarkar India handai kan sapelai hino daga pisa na kalyang ka sarkar jila u konrad ula pintikna baya kani ka scholarship bat kumjuru ya ka CM scholarship an sapelai no hashwa ka Christmas u babu kular khongjiram u bade unong hikai balarang ba bha ha ka school KGP Girls High Secondary School Shillong
Uladawa na kasorkar bagadeban penbet kerki ekajing bakla hapo ka CM Impact Guidebook balasam shabaro akiskul bakanumlong kajing yalam bakla ki khna pule bat baki khna pule kin omdo mensi. Ulapan pa bu usngok kya halor kajing lap kajing u baga CM Impact balasam shakiskul ba pher ban penenkam nagbenta ki khna banyale matrik kadon shibuan kajing bakla. Habakran shakilat patai khubor ulong bahagini kisngi ula persyang ban pet kumba shiphautali kajing kli Jong ka CM Guidebook. Hendai ke basngosi kalong hadu lai tali kijing keli kila ai ke jubab ke babakla bat ke ba omya de kat kum ka kot bagi ai jing hikai hapo kelas. Halor kani kijing bakla kijing ai jubab ke ka kot bala penmi da ka sorkar ke penlong iki khna bakin kulmar jingmut bat artatien haba jubab ye kijing keli hakapor bakin nai tho exam long u babu kular. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hakar khnai direk risaw arja apusan Kelap diang sngobha yu uzanet sangma ubadeu MLA berim na rangsa kuna constituency ubadeiru upara jung u Dr. Mukul sangma menteri rangba berim kejela hadian baulawan ban penyesok biang yaladie bat kaseng. Hakani ngasngi la donlang u state president ka Congress uba Vincent H. Pala u MP ke Lok Sabha Natura constituency u saling sangma ke Deborah Marak bat kiwei Batla sendan lang yu uzanet da kinong kershan Jong u. Habakran shakilat patai Khubor uzanet u loong bakajingwan phaipat Jong u shaka Congress. Kede namar kajinglong jingman hakajila bat hakari buruk kawai. Hakabaka sorkar basinshar ya gajila bat ka sorkar basinshar hakari India. Kila penjot ya kari. Uzanet u loong bahakajila la yu i bakadon kajing bamsap kabajur haman kitna terekam sorkar. Kumta u loong bakani ka sorkar kala penjot ya gajila. Kumta day na kani kadaw bu ularay ban wan phaipat shaka Congress. U Zenit sangma ulamino nakaseng Congress menshua bat penyaso bat ka All India Trinamool Congress. Hendai menta ulawan phaipat shaka Congress. Haka baka Congress kalap diang sngob hayu u kabala penlong men haka arpu khanai tarik risaw arja arpusan. Uwei ubreu yu balatip kerteng kum heis nyawmi papya waju khat sin upat lai pusan sedam karta nakashnong that muthlong rim West China Hills District. La subajur bula sya penyap dusman haki brio bomla satya ban ithu. Kani kejingja kala jia hakashnong mentukung West China Hills District kajaka kaba u heis nyawmi papya usyong bela ot plang ba masi. Haba pentep halor kani kejingja u heshnong kathat muthlong rim uba MH kanai ulethu ba kamet jung u heis nyawmi papya kabala put lalap hakano phaisngi jong ka arp khanai tarik risaw hakawi ka klaw hakashnong mentukung. Kipulit kibalayo ajing tep halor kani ke jingja kila hiar mar shakati ke jaka bat penlong ru ek postmortem hakati ke jo hi ke jaka sho uba MH kanai ulethu bayo hesnya mi papya le I khadu hakastap arpo atarik risaw kadba udang buat ek masi ke balat nasem hendai shiteng lenti kani ke masi kala kumting kho ek we ke scooty ke ba penyeng harut surok bat nadu kate hi ke sngi shamlawan phayeng sho Halor kani ke jingja uwa heshnong uletho banakalang ki bahayeng ki klem ujor e jahar ne wat ye u namar ki perkhat ya uba usa shaka jaka bela lani ulet bela ot keba artat bade ke por ot keba badru nakalang utrai masi udang perkhat ya uba usa hayeng hathat muthlong rem hendai tat hakano phaisngi jong ka arf khnai tere risaw lalap penban ne kemet yap balaput jong u naka klaw hamen tukung ki bahayeng hasam ringkat ka shnong that muthlong rem Kila kerpat yaki pulit ban penlong ke jing toket banyak bat ban thwat yaki brio ki badan kti ban le ek ne ka kam pentri ya kan yam ka rukom ka bakhat do la pendap ka lai phau tarik risa te pat ba dakitu ki khubor ni la poisha ka bakut ngin se shampat ha wi pat ka tayo kublishi